Khublei ïa phi baroh. Ai khublei Christmas ba suk ba kmen ïa phi iwei pa iwei bad ki ïing ki sem ki jong phi. Ha kine ki khyndiat sngi ngi la ïohi ïa ka jingtyrwa ha ki kyrwoh khubor na ka liang jong i Ma Vincent Pala, President jong ka MPCC, ba i tyrwa ïa nga ba ka kynhun treikam ha kaba nga don, kaba ngi ong ka Umroi Constituency Progressive Forum, ba ngin wan phai noh sha ka party Congress. Hynnin ka sngi, ha ka jingkynduh lang jong ki nongïalam jong ka UCPF hapoh Umroi, ha kaba ngi la bishar bniah ïa kane ka jingtyrwa jong i Ma Vincent Pala, ngi la rai ba ngim pat pdiang ïa kane ka jingtyrwa na ka liang ka jong i. Ka daw ka long ba ka rukom long jong ka saiñ hima ha Umroi constituency ha kane ka por ka dawa ïa ngi ba ngin ïeng kum ki kynhun independent, lane laitluid, hapoh ka shatri jong ka Umroi Constituency Progressive Forum. Ngi ai khublei ïa i Ma Vincent na ka bynta kane ka jingtyrwa ka jong i. Ngi ai khublei sem thymmai ba suk ba kmen ruh ïa phi iwei pa iwei lem bad ki ïing ki sem ki jong phi, ba ai ba u snem thymmai un long uba dap ba biang, ba koit ba khiah, ba dap ruh da ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ki liang baroh. Khublei shibun.